Phi dei na ka tyndong Jingsawa News ne? Hooid, hooid, bah. Na kato ka rynsan paidbah. Te nga ïohi ba phi ai hapoh ka YouTube channel jong phi ba ïa kane ka number bad phi khot ïa kino kino ki briew kiba kwah ban ïa share ha ka jingïadei bad kane ka platform kaba phi ai kyrteng rynsan ki paidbah ha ka jingïadei bad kane ka election MP 2024. Te nga shu kwah ban shim ïa kane ka kabu ban pynshai khyndiat halor kaei kaba nga ïohi lane kaei kaba nga ïohsngew ha ka jingïadei bad kane ka MP election 2024 bad ha ka jingïadei bad ka jingïohi ka jong nga ha ka rukom long jong kane ka synshar khadar lane kane ka saiñ hima sima. Ym tang ha kane ka jylla ka jong ngi bad ha ka ri India baroh kawei. Te kumba ngi ïa tip ba sa tang mynta ka sngi bad lashai ka 19 tarik ki nongshong shnong jong ka jylla kiba la kot ïa ka 18 snem shaneng kin leit ban ïashim bynta ban jied ïa kita ki nongmihkhmat jong ngi na kane ka jylla kiban mihkhmat ïa ngi sha katei ka Lok Sabha Parliament hapoh Delhi. Te nga sngew ba kane ka dei ka por kaba biang eh ba ngan call ïa une u number jong phi. Tang ban ïa pynshai, you know, ban pynshai jingmut sha ki para nongshong shnong jong ka jylla bad jong ka ri India, kaei kaba ngi dei ban leh bad kaei kaba ngi dei ban, kumno ngi dei ban shim ïa ka rai ha ka jingïadei bad kane ka jingai jong ngi ïa ka shibut kaba kordor ka jong ngi kaban rai ïa ka lei ka jong ngi lashai la shisngi. Te Bah, lada ngi peit ïa kane ka jinglong jingman jong kane ka synshar khadar, lada ka dei ha ka jylla Meghalaya lane ha ka ri India. Lada ngi peit ïa ka jinglong jong kane ka saiñ hima sima ha ka jylla bad ha ka ri hi baroh kawei, lehse ngi lah ban ong kum uwei na ki rangbah mo, lah ban ong ba ngi ïohi ïa kata ka jinglong bad ka dur jong kane ka synshar khadar ka bym itynnad shuh. Ka synshar khadar kaba ngi kum ki paidbah ngim hun. Namar balei ba ka don ka jingsynshar ka bym hok, ka don ka jingsynshar donbor, ka don ka jingsynshar ñiew shiliang khmat da kine ki briew kiba don ha ka bor. Te haba ngi ong ki briew kiba don ha ka bor, lehse kim dei kita ki briew kiba kwah hi ban shong ha kato ka shuki ban synshar donbor. Hynrei kum ki nongshong shnong ngi dei ban sngewthuh ba man la uwei pa uwei lane kawei pa kawei ka nongshong shnong jong ka jylla bad ka ri India ki don ïa ka bynta kaba kongsan mo ba kin rai ïano kin jied ban pynshong ha kata ka shuki ban long kita ki nongmihkhmat, ki nongthaw aiñ bad ki nongsynshar. Te lada ngi phai sha kane ka jinglong jingman jong kane ka election MP 2024 kane ka jylla ka jong ngi, lehse nga lah ban ong ba ngam pat ju ïohi koit ha ka rta ka jong nga ba kane ka MP election kan long kata ka election kaba shongshit haduh katta katta ha kane ka jylla ka jong ngi. Te nga hi shimet nga shim ba kane ka jingkylla jong kane ka rukom long jong kane ka election MP hapoh ka jylla Meghalaya ha une u snem ka dei shisha kaba phylla. Bad ka jingkylla jong kane ka rukom long jong kane ka election MP ka dei na ka daw ba ka jingwan mih jong kane ka party, ka party kaba thymmai kaba ngi khot kata ka Voice of the People Party lane ka VPP kaba la ïalam khmat da i Bah Ardent Basaiawmoit. Te nga ïohi ba ka jingwan jong kane ka party ha kine ki khyndiat snem kiba la dep naduh shuwa ka election MLA bad khamtam eh kane ka election MP ka la pynkylla dur ïa ka jinglong jingman jong kine ka election campaign kaba ngi ong mo kane ka rukom ïalap election. Hynrei la bun tylli ki snem ngi la ïoh ban sakhi ïa kane ka MP election. Hynrei kane ka dei ka sien kaba nyngkong ba ka jylla ka khih phalok, ka dei ka sien kaba nyngkong ba ngi ïohi ba ka jylla ka shongshit ban ïalap ïa kata ka election. Te nga kum u briew uba ngeit Blei, nga ngeit ba kane lehse ka don ka maïan kaba shalyndet. Namar ba kum ki nongshong shnong jong ka Meghalaya ngi la ïohi shisha ïa kata ka jinghiar dor jong ka jylla ka jong ngi ha baroh ki bynta. Lada phi kren shaphang ka ïoh ka kot, lada phi kren shaphang ka pule ka puthi, lada phi kren shaphang ka koit ka khiah, lada phi kren shaphang ki lad ïoh kam ïoh jam jong ki khun samla jong ngi kiba la nang la stad, lada phi kren shaphang ka khaïi ka pateng, lada phi kren shaphang ki lynti ki syngkien, lada phi kren shaphang ka um bam um dih, lada phi kren shaphang kata ka bording electric bad kiwei kiwei ki bynta, ngi ïohi ba ka jylla ka la mad shisha ïa kata ka jingjynjar ha kiba bun ki bynta. Ki nongshong shnong ki la pait ka mynsiem, ki nongshong shnong ki la kthang shisha haduh katta katta ba kin mad ïa kum kane ka jingsynshar kaba long shiliang khmat. Ka dei. Te lehse kum u paidbah, haba nga kren hangne kum u paidbah ngam thew ïa kita ki nongshong shnong kiba bit kiba biang. Haba nga kren hangne shaphang kata ka kyntien paidbah nga thew ïa uba bun, u balang, u duk u rangli. Mo, uba tlot bor. Ka dei. U bym don ïa ka spah ka phew kumba don ki khyndiat ngut. Te lada ngi phai sha ka ïoh ka kot ha ka jinglong jong kane ka jylla ka jong ngi, sngewsih ban ong ba ha kane ka jingsynshar jong kane ka MDA 1 bad ha kane ka MDA 2, ka long kaba i sait met ban ïohi ba ka mih kata ka class jong kita ki high level, kaba ngi ïa tip lut baroh khoit. Bad lada ngi phai sha kane ka jinglong jong kita ka rukom sam ïa ka ïoh ka kot, ka don ka jingñiew shiliang khmat namar balei ba tang kita ki high level hapoh ka jylla ngi i ba kine ki high level ki dei ki briew kiba dang kiew ha ka ïoh ka kot, katba kiwei pat ki paidbah ba bun balang ki nang hiar ha ka ïoh ka kot. Te lehse kane ka jingmih jong ka high level ka dei kawei na ki dak ki shin kiba paw ba kane ka sorkar MDA hapoh ka jingïalam jong kane ka NPP. Mo? Ka la wanrah shisha ïa kata ka jingsngewpher hapdeng u nongshong shnong jong ka jylla uba don ba em bad uba duk uba suk lyngba ka ïoh ka kot. Te nga ngeit ba ki nongshong shnong jong ka jylla ha kine ki khyndiat snem ba ka MDA ka wan ha ka jingsynshar hapoh ka jylla bad ka NDA ka synshar hapoh ka jingïalam jong ka seng BJP hapoh Delhi. Ki la mad shibun kiei kiei ki bym sngewtynnat, khamtam lada ngi phai sha ka jinglong jong ka ïoh ka kot, khamtam ka jingïadei bad ki marbam mardih. Ka don ka jingkiew dor jong ki marbam mardih kiba la long palat haba kaba ktah shisha ïa u duk u suk. Te ngi ïohi ba kane ka sorkar MDA hapoh ka jylla Meghalaya bad kane ka sorkar NDA kaba synshar hapoh Delhi, ki dei kita ki bor synshar ki bym long concern, ki bym don kata ka jingsngew ha ka jingïadei bad kane ka jingkiew ïa ka marbam mardih kaba ktah shisha ïa ki nongshong shnong jong ka ri baroh kawei. Bad ka jingmih jong kine ki jingkhaïi tuh, lada phi peit tang ha kine ki khyndiat sngi ka don kato ka jingkhyllem jong kawei ka surok hapoh, ka jingkieng hapoh Garo Hills na ka daw jong ka jingkit jong kine ki trok palat pud kiba ïaid leng, kiba kit ïa kine ki shini ban shalan tuh shapoh ka ri Bangladesh. Lehse kum ki nongshong shnong ngi lah ban puson khyndiat ba balei ba ka don kane ka jingkiew dor haduh katne katne hapoh kane ka ri, hapoh ka jylla ka jong ngi. Ka daw hi ka long ba kum ïa kine ki mar, lada ngi kren ïa ki shini, ïa u piat bad kiwei kiwei kine ki mar la khaïi tuh noh sha ka ri Bangladesh lane ka jingïadei bad ka masi. Mo, ki don ka jingkiew dor jong ka doh masi hapoh ka jylla, ka dei na ka daw ba ka don ka jingkhaïi tuh kaba shyrkhei ïa ki masi napoh Meghalaya, napoh India sha Bangladesh. Hynrei kaba sngewsih ka long ba kane ka sorkar kaba ngi don hapoh ka jingïalam jong ka MDA, hapoh ka jingïalam jong ka NPP, ka sorkar MDA ka ïohi pleng pleng bad ka tip pleng pleng ïa kine kiei kiei ki jingkhaïi tuh kiba ktah ïa kane ka economy jong ka state, kaba ktah ïa ka economy jong ka ri. Hynrei kim shim pat de ïa kata ka jingkitkhlieh ban teh lakam ïa kiba kum kine ki jait kam. Te lada ngi phai pat sha ka ïoh kam ïoh jam, ka long kaba i sangsot ban peit ba kine ki khun samla ka jong ngi kiba ngi kheiñ ïa ki, kiba ki dei kita ki lawei jong ka ri bad ka jaitbynriew. Kim don ïa kita ki lad lane kita ki kabu ïoh kam kiba ka bynta ka jong ki. Hooid, ngim lah ban len ba kane ka sorkar MDA ka la shim ïa ki lad, ki lynti, khamtam lyngba kata kaba ngi khot kata ka entrepreneurship mo, kata ka jingtrei ka ban seng ïa ki kam la jong. Hynrei ngi ïohi pat de ba ka sorkar ka long shiliang khmat ha ka jingïadei bad kane. Namar ba lyngba kato ka Prime Hub mo kaba la mait lynti, kaba la introduce da une u Chief Minister jong ngi ba don burom u Conrad Sangma. Lada phi peit ïa kato phin ïohi ba bun kiba rung ha kato ka Prime Hub. Mo, bun kiba ïoh ïa ki lad ban seng kam lyngba jong kato ka Prime Hub. Kiba bun hi ki dei ki briew kiba don kiba em, ki briew kiba ithuh ïa ki dei ki heh ki haiñ, hynrei ki briew ki khynnah samla jong ki kiba lang ba stad kiba don ïa ki sap kiba pher ba pher na ki thaiñ nongkyndong bunsien kim ïoh ïa ka lad. Te ka wanrah ïa kata ka jingduh jingkyrmen ha ki khun samla jong ngi. Te nga sngew ba ka jingwan mih jong kane ka seng Voice of the People Party, lada ngi shim tang da ka jingmut jong kane ka kyrteng mo, jong ka kyrteng jong ka party Voice of the People Party, lada ngi pynkylla ïa ka sha ka ktien Khasi kaba mut ka dei ka sur ka jong u paidbah. Te nga ïohi ba ngam tip kumno kiwei ki ïohi, kumno kiwei ki nongshong shnong jong ka jylla ki ïohi, hynrei ha nga shimet nga ïohi ba kane ka Voice of People ka mih pyrthei ha ka por kaba biang. Namar lyngba jong kane ka Voice of People, ki briew kiba duk kiba suk, ki briew kiba duna ha ka ïoh ka kot, ki don ïa ka jingkyrmen na ka bynta kata ka lawei kaba phyrnai lyngba kata ka mission lane kata ka vision jong kane ka party ban wanrah ïa kata ka clean politics, kata ka saiñ hima sima kaba khuid, lane kata ka synshar khadar kaba khuid, ka synshar khadar kaba lait na ka jingbamsap, ka synshar khadar kabym don ïa ka jingñiew shiliang khmat. Te nga sngew ba kane ka dei kaba U Blei u la leh phylla shuwa ba ka jylla, shuwa ba ka ri Hynñiewtrep Hynñiewskum jong ngi kan, ngan ong kumno kan khyllem noh. Kan khyllem noh ha ka ïoh ka kot. Te ka jingwan mih jong kane ka seng saiñ pyrthei VPP lehse ka wanrah ïa ka jingkyrmen ha kiba bun ki nongshong shnong kiba la duh ïa ka jingkyrmen ha ka jingïadei bad kata ka jingsynshar khadar kaba khuid. Kiba bun ki la duh ïa kata ka jingkyrmen ha ka jingïadei bad kata ka seng ka kam saiñ hima sima kaba khuid kaba suba. Ngi ïohi ïa ka jingleh donbor jong kine kiwei kiwei ki seng saiñ hima sima ha ka jylla ha ka por election lyngba ka jing, ngan ong kumno, ka jingthied jong ki ïa ki nongthep vote da ka pisa. Bad teng teng pat da ka don ka jingpynbor ïa ki nongshong shnong ban vote ïa ki party jong ki, ïa ki candidate jong ki da kiba ki pyntieng, ki pynsmit, ki pynbieit, 30 jait 30 rukom. Te nga tharai kumba ong i Bah Prestone Tynsong mo, i Deputy Chief Minister ba don burom jong ngi, ha kawei na ka jingkren jong i, ha ka jingïalap election jong i ha kane ka MLA election kaba la dep, i ong ba ka long kaba i shutia ban ïohi ba ka long kumno man ba ki paidbah nongshong shnong jong ka jylla ki shah pynbieit man ka san snem bad ki ngop ruh man ka san snem. Te kane ka jingkren jong i Bah Prestone Tynsong kum ita i Deputy Chief Minister jong ka jylla, nga sngew ba kane ka jingkren jong i ka dei ka jingkren kaba i ñiewbeiñ, lane i peitbeiñ ïa kita ki paidbah nongshong shnong kiba don ïa kata ka hok ban thep ïa ka vote kaba kordor ka jong ki. I shim, i kheiñ dewthala, i kheiñ poh ïa ki paidbah. Bad ha kane ka jingsynshar donbor jong kane ka sorkar MDA ha kine ki hynriew hynñiew snem duna, te ngi i ba ki paidbah jong ka jylla ki la sdang ban sngewthuh, ki la sdang ban shai lyngba ka jingwan jong kane ka Voice of the People Party kaba mih madan, kaba mih pyrthei ban pynshai paidbah halor kata ka rukom kumno ba ngi dei ban jied ïa ki nongmihkhmat lyngba ka lynti kaba khuid kaba suba. Te nga ngeit skhem ba ha kane ka MP election kaba Ki paidbah nongshong shnong kin thep ïa ka vote ka jong ki lashai ban jied ïa kita ki nongmihkhmat. Nga don ka jingkyrmen skhem ba ki paidbah nongshong shnong ha kylleng jong ka Bri u Hynñiewtrep Hynñiewskum, naduh uba rit haduh uba heh, naduh uba bieit haduh uba stad, ki paidbah ki la sdang ban sngewthuh ïa kata ka jingshah pynbieit ka jong ki hapoh kane ka sorkar MDA. Te nga tharai ba ki paidbah mynta ki la long kita ki paidbah kiba husiar, ki paidbah kiba ym bieit shuh ïa kita ki sbai rupa. Mo, ban ai ïa kata ka vote kaba kordor jong ki ban shon matlah ïa kata ka muhor ka jong ki. Hynrei nga ngeit skhem ba lyngba ka jingwan jong kane ka Voice of the People Party, ki briew ki la shai bad kin vote ïa uno uno u candidate lane u kyrtong jong kano kano ka party. Ym shuh da ka jingshah thied, ym shuh da ka jingshah pynbieit, hynrei da ka nongrim kaba skhem. Bad nga ngeit ba lada ki nongshong shnong ki sngewthuh ïa kata ka jingkitkhlieh ka jong ki ba ki dei ban jied ïa kita ki nongmihkhmat kiban mihkhmat na ka bynta ka jong ngi u paidbah, kiban long kita ki sur jong ngi u paidbah. Te nga ngeit skhem ba kane ka election MP 2024 kan long shisha kata ka election kaba lada u jop uno uno, ka lah ban dei lehse 80% ka dei kaba ki briew ki la jied hi da la ka mon la jong, khlem ka jingshah pynbor hangno hangno. Te nga ngeit skhem ba kane ka election MP 2024, kane ka election kaba ka pisa, ka bor jong ka pisa kan ym lah shuh ban treikam haduh katta. Hooid, ngim lah ban len ba ka dang, ka lah ban don hangne hangtai. Namar ym lah ban shu pynduh shisien pynduh mo 100%, lada ngi lah ban pynduh wat 60% na ka 100 ha ka jingïadei bad ka jingtrei bor bah jong ka pisa ka por election, nga ngeit ba ka jylla kan sa ïohi ïa ka jingkylla. Hooid, hooid. Te ka dei kane kaba nga kwah ban phone ïa phi. Namar ba kum ban pynlong aware, kum ban pynlong aware, kum ban pynsngewthuh ïa ki paid nongshong shnong lada ki mih ban leit thep ïa ka vote jong ki lashai. Kumba ong u Bah Ardent, ngi dei ban mih da ka jingshlur, ngi dei ban thep ïa ka vote ka jong ngi da ka mon laitluid, da ka mon la jong, ym da ka jingshah pynbor hangno hangno. Bad ha kajuh ka por ruh, shuwa ba ngin thep ïa ka vote, ïa ka shi vote kaba kordor jong ngi, kin pyrkhat kaei kaba kane ka dor jong ka shi vote ka don ban rai na ka bynta ka lawei kaba phyrnai jong ka jylla ka jong ngi kaba la jan ban duh ïa kata ka jingkyrmen sha kata ka lawei kaba phyrnai. Te ka dei tang kane Bah kaba nga kwah ban pynsngew lyngba jong une u channel jong phi. Hooid, hooid. Te khublei shibun, Bah. To, khublei ïa phi ruh ba phi ai ïa kane ka rynsan ïa ki briew kiba don ïa kata ka jingthmu ban kren shi kyntien ar kyntien lyngkot, ngim lah ban kren jrong. Hooid, hooid. Namar lada ngi kren, ki don shibun kiei kiei lehse kiba ngi lah ban pynsngew lyngba kane ka rynsan jong phi, hynrei ka por kam shah. Te na ka liang jong nga ka dei tang kine khyndiat ki mat kiba nga kwah ban pynsngew sha ki nongshong shnong shuwa ba kin thep ïa ki vote jong ki lashai. To. Khublei shibun.